Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Arngut ki rangbah kiba la mynsaw jur ha ka jingshah siat kuli ha ki pulit jong ka jylla Assam ha ka step jong ka 22 tarik u Naiwieng 2022 ha ka shnong Mukroh, West Jaintia Hills District, ïa kiba la tip kyrteng kum u Bah Elias Shamayang bad u Bah Shining Nartiang, ki dang don haduh mynta hapdeng ka jingshah sumar ha NEIGRIHMS Hospital Shillong. Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union Central Body ha ka 24 tarik u Naiwieng 2022 ki la leit jngoh ïa kine ki arngut ki rangbah kiba dang shah sumar haduh mynta, ha kaba la shem kine ki arngut ki rangbah ki la mynsaw na ka jingksam jong u kuli na ka shyieng tyngam bad shyntur. Ha kaba ïadei bad kane, u General Secretary ka KSU, u samla Donald V Thabah, u la ong ba ka seng ka la shim khia ban ïakren bad ka sorkar jylla ba kan pynïoh ïa ka jingsumar ei ïa kine ki arngut kiba la mynsaw jur katba ki dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar ha NEIGRIHMS Hospital, lane wat lada dei ban hap phah sumar sha ki jaka ai jingsumar shabar ka jylla Meghalaya. Mynta ka sngi na ka liang ka seng ngi la wan ban peit ban jngoh ïa ki arngut ki rangbah na ka Mukroh, Bah Elias, Bah Shining, kiba la shah siat ha ki Mukroh, ha kaba ngi la ïohi ka jingmynsaw jur ka jong ki, ha kaba ki kuli ki la ksam ban don khmat ka jong ki, don uwei u la symrut. Bad baroh arngut ki dang don hapdeng ka jingshitom jur, ha kaba kane ka shyieng ngap, ka shyieng shyntur, ka jaw ka la kdiah namar ka jingksam jong ki kuli. Te na ka liang ki nongïalam ki jong ngi mynnin ki la leit mih ban ïakynduh namar ba ngi i ki don ki jingeh, namar ngi i ba wat ka sorkar ka la kular ban pynlut ïa ki dawai dashin, ki jingsumar ngi i nongshadong. Hynrei mynnin ngi shu i ba ka long tang ka ktien. Ba dei tad haduh ba ngi da phone ma ngi, ngi da phone ïa u Bah Hamlet Dohling ba na ka liang ka sorkar ka sa wan ban ai ki jingïarap, ba ban bah khlieh ïa kaba i nuksan ïa ki nongshadong. Te ka jingwan jngoh ka jong ngi mynta ruh ngi ïoh ka khubor ba ka jingbatai ka jong ki, ki ong ba kine baroh arngut ka jingshitom namar ba ka la kham jur. Te na ka liang kane ka hospital ka lah ban poi haduh pud ba kin ym lah shuh ban sumar hangne, hynrei ki hap ban phah noh shabar. Te bad kane ka long ba ki lah ban phah sha Guwahati ne shano shano ruh ba lah ban ai ka jingsumar kaba kham paka ban ïa hangne. Te kata ngim pat tip namar ngi hap ban ap ïa ka report na ki doctor civil. Hynrei lada ka long kumno kumno ruh long na ka liang ka seng hi ruh ngin peit, ngin don ryngkat hi bad ki namar ba ki dei ki briew kiba wan na sha nongkyndong. Bad ka lynti ka long kaba jngai, ka ïaid ka ïeng ïa ki. Na ka liang ka seng hi kumba ngi ju don naduh mynshuwa ba ki kordor para snam kiba shem lanot, ngin ïai don ryngkat hi kumba ngi don mynshuwa bad kine mynta ruh ngin ïai don. Katkum ka jingpeit ka jong ngi te ka dang i shim por hi namar ba iwei i bah lei buni ba ksam i ba dur ba ka pra kane ka jaw, ka shyieng shyntur, ka shyieng ngap. Te kan dang shim por hi ka jingsumar bad ngi ngeit skhem ba lyngba ka jingisynei U Blei bad ka jingstad ki doktor kin sa ïoh hi ka jingkoit jingkhiah pura. Ka jong ngi naduh mynnin hi ngi la kren. Bad lyngba ka jingkren ka jong ngi, ka sorkar ka la ai ka jingïarap mynnin ka sngi. Bad ka jingkyntu mynta ka long ba lada kine baroh arngut kine ki nongpang ki ïoh recommendation na NEIGRIHMS ban phah sumar noh shabar, tharai ka sorkar ka dei ban shim action mut ban peit ïa ki jingdonkam ki, na dong sha dong ki jingdonkam ki jong ki, ka jingsumar ki shabar.